Kublay pibaro mangi na ka fabulous family store lamber ki nong sengkam ki riu Kynthei ki jungi na ka ni ka Jylla ka jungi ki ba ju ya bu stall ba ka fabulous family store ka bangi jo akar tengru ka ta ka Shillong local fair par kala zang na du man ta sngi ka bade ka Haduh Tarik Haduh shipho Tarik ka de san sngi te na du man ta ka sngi ka si Tuesday Wednesday Thursday Friday but Saturday te kini ki nong sengkam ru kini ki riu Kynthei jungi mo ki ba trai shitam ki ba wan man la ubnai ban bu Jylla ki tiar ban pen I ki sap ni dan Haduh sau po san post stall but na du ka yo di sentiu ka bam kini ki jindengi ki Kynthei ki jan ki nep ru baro te ki nong sengkam ki dan ban ong I phi ru ma Te nga nga bu kini ki anti-tarnish jewelry ki jingdeng ki bom khuitrong. Nga bo ye kini ki jan kilong but ki tiar kilong. Hello, I'm selling khasi dharas and we are giving 60% off. Naka store janga phila banyak ki handmade jewelry, kum ki rings, bracelet, ki necklaces. Nak store janga phila banyo ki handmade candles but ki we ki jan jukum chu. Nakasol jonga pila banyo ki result ki jan samdhara ki muffler ki shawl. Jungi ka collection store you can have gift items and also stationeries te kidang bon kini ki nong sengkam ki riu Kynthei jungi nama baki dangdan ki customer ro te kimla ban wan ban le ha kani ka real tingi kar pat lo de phi baro khan ba phin yawan se kani ka local fair mo ha ba kini ki riu Kynthei sa shisian ki jungi ki wan ban seng ya kani ka yo ro tingi kar pat de phi ngi nya kan du hang ne all saints hall so one ye ki to ki bala ju yawan na ka por se ka por khublei shi bon ya ka jingkar san ka jong phi ba di ki to ki bam pat juwan so bha ban wan banya shim ben talang bat ni ha ka ni ka local fair khublei shi bon